Ka seng Meghalaya ASHA Workers Union ka la shim ïa ka rai ba kin shongthait na ka jingtreikam naduh ka 8 tarik u Kyllalyngkot 2026, ka daw ka long ba ki khlem ïoh ïa ka jingsiew na ka sorkar ha kaba ïadei bad ka jingtrei ka kam jong ki la bun bnai. Ka Kong Sony Kharjana, ka nongai buit ka seng, haba kren ha ki lad pathai khubor mynta ka sngi, ka 7 tarik u Kyllalyngkot 2026 ha Shillong Press Club, ka la pynbna ba ki nongtrei ASHA kiba don ha kane ka lama jong ka Meghalaya ASHA Workers Union kin shongthait treikam naduh lashai ka sngi. La ong ba kane ka jingshongthait ban treikam kan long haduh ba kin da ïoh ïa ka jingthoh na ka sorkar, namar ki la dep ban ai ïa ki jingthoh sha ka sorkar jylla. Hooid, don kiba sahkut mynshuwa ki la ïoh ïa ka jingsiew, ka la ai khublei ïa ka director, hynrei ka jingsahkut ïa baroh salonsar ka dang bun. Kane ka jingshongthait ban treikam kan long haduh ban da ïoh ïa ka jingïakren, bad hadien ba ki la ïoh ïa ka jingïakren kin sa shim ïa kawei pat ka rai. Hadien ka jingïakren lada donkam ban dang ïakren ïa mynta kin ïaid beit shakhmat. La ïathuh ba ka jingdon jong ki ASHA ha ka jylla ki don palat ïa ka 7000 ngut, bad ïa ka jingsiew ïa ka jingtrei jong ki ASHA ka dei na ka sorkar pdeng. Dei hangne kim tip la dei na ka sorkar jylla ne na ka sorkar pdeng ïa ka jingslem ban siew. Bad ki la ong ba kin dang ïa pynbeit ïa kane ka kam, hynrei kim sngewlah shah shuh namar ka jingïoh kaba dei ka bha na ka sorkar jylla ka long kaba rit, kim lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem, namar mynta la bun bnai ki khlem ïoh ïa ka bha jong ka sorkar pdeng. Ki ASHA kiba baroh kawei ka state ki la sngew jynjar eh namar ka jingïoh ba rit. Te kim sngewlah kein ban, ki ong ba ngin shim da ka rai ba ngin sa ïa treikam noh naduh lashai ka sngi, kata ka mut ka 8 tarik jong January 2026. Te kat haduh ba ngin da ïoh pat da kawei ka khubor na ka liang jong ka health department lane jong ka sorkar, namar ngi la pynkynmaw, ngi la phah sha i mission director ba in leh ka donkam. Te hooid ki don katto katne ki kam kiba sahkut, kiba la sahkut ruh kham mynshuwa, ki la pynpoi hi, ki don katto katne ki PCC kiba sahkut ki pisa, ki la pynpoi. Nga ai khublei ïa i director namar kane, hynrei kaba ïadei bad baroh salonsar jong ka state hi baroh kawei ki dang bun ïa kiba duna, long ki bym ïoh ïa ka incentives. Te kaba ïadei bad kane, te na ka liang jong ka Meghalaya ASHA Workers Union hi, ngi la rai bad ngi la shim da ka rai ba naduh lashai ka sngi, ka long 8 tarik January 2026, ki ASHA baroh ka state kin sa ïa treikam shuwa, tad haduh ba ngin da ïoh pat da kawei pat da ka rai. Lane ngin la ïa ïoh ban ïakren biang bad ki director lane na ka health department. Te ngin sa shim pat da kawei ka jingthoh.